Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga dap da ka jingkmen, da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat nga ïoh ban ïashem bad phi ha kane ka sngi. Bad nga ai khublei ïa phi ruh ba phi la plie ïa kane ka channel, ïa kaba phi don ruh ban sngap ïa kane ka ktien. Shisha nga dap shisha da ka jingsngewieit ïa phi. Namar lada phim sngap ma phi, ka long lehnohei ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ka Baibl ka ong, wat ju bret ïa u mawlynnai ha khmat ki sniang. Te une u dei u mawlynnai, ïa kaei kaba nga hikai nangne, ïa kaei kaba ngi phah na kane ka Potternet Ministry, ki dei ki mawlynnai namar ka dei na ka ktien ka jong U Blei. Bad phi, phi pdiang namar phi, phim dei kita kiba bieit, phim dei kita kiba duna, phi pdiang namar phi sngewthuh ïa kata ka dor, phi sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta nga da ai khublei shisha ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynshlei ïa phi, un nang pyndap ïa phi da ka bor, un nang pyndap ïa phi shisha da ka jingkmen, un nang pyndap ïa phi da ka jingpynshlei. Namar haba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, phi pdiang, phi ïoh ïa ka jingim bad ïa ka bor bad ka jingpynshlei ka jong U Trai. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren, ban bteng biang ïa kaei kaba ngi la kren ha kane ka taïew, ba kata ka long saw tylli ki pop kiba shyrkhei tam. Nga dep kren ïa ka pop kaba nyngkong, bad kata ka long ka jingbishni, ka jingpihuiñ. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren sa ïa kawei pat ka pop kaba shyrkhei tam. Bad kata ka dei ka pop kaba nga lah ban ong ka jingkhwan tang ïa lade, ne ka jingpyrkhat ban ïoh jingmyntoi tang ïa lade. Lane ha ka ktien phareng ngi lah ban ong selfishness, selfishness. Ba pyrkhat beit tang ïa lade, tang ba biang ïa lade lah biang. Phi tip, kata dei ka pop kaba U Jisu em u da ai da ka nuksa ha ka ktien ka jong U Blei. U da ai ïa ka nuksa, u da ai ïa kane kawei na ki pharshi kaba pyni ïa kita ki briew kiba don ïa kata ka jinglong, ka jinglong jong ka jingpyrkhat tang ïa lade. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba U Jisu hi da lade u ai kane ka pharshi. Ba kata ka dei ka pharshi shaphang u nong Samaria uba bha. Haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi hangne ba la don uta u briew uba leit jingleit na Jerusalem sha Jerikho bad shiteng lynti u la ïakynduh bad kita ki nongtuh ki nonglute. Bad kita shisha kim shym la ïeh noh noh ïa u. Ym dei tang ba ki shu shim ïa ka pisa jong u, hynrei ki da shoh, ki da dat ïa u, ki da pynmynsaw ïa u. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne na ka lynnong ba 10 jong Lukas, ka dkhot kaba 30, ka ong, U Jisu u la ïathuh bad u la ong, don uwei u briew uba leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la hap hapdeng ki nongtuh, kiba haba ki la pynlyngkhuid ïa u bad ki la shoh ïa u bad ki la leit noh bad ki da ïeh noh ïa u kum uba ïap. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba kine ki nongtuh haba ki wan kim shym la tuh tang ïa kata ka jingdon jingem ka jong u, hynrei ki da pynmynsaw ïa u. Kaei kaba jia, ki da pynlyngkhuid ïa u, ki da shoh ïa u, ki da ïeh noh ïa u kum uba ïap. Ani shisha nga lah ban mutdur ha kata ka por, uta u briew namar kata ka jingshah shoh, ka jingshah dat ka jong u, thiah lyngktar ha madan. Bad kaei kaba jia, nga ngeit ka snam ka la jaw, ka snam ka la lyngkien, ka la tuid na ka met ka jong u. Bad u don hapdeng ka jingkordit, hapdeng ka jingsohsat, sa kaba un shu ïap noh. Ha kata ka condition, ha kata ka jinglong kaba kat kata, ka Baibl ka ïathuh ba la don shuwa kita ki riewniam kiba la wan ïaid lynti nangta. Ka Baibl ka ïathuh, te uwei u lyngdoh da kaba jia ryngkat u la wan hiar na kata ka lynti. Bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Ka Baibl ka ong hangne u la don uta u lyngdoh. Bad haba u ïohi ïa uta u briew ba la mynsaw, uta u briew ba donkam eh ïa ka jingïarap, une u briew u ïaid la ka jong ka lynti, um peit ïa ruh tang ka khmat, u shu ïeng to nga mutdur. Bad u ïaid noh la ka jong ka lynti, u ïaid kiar, ong ka ktien ka jong U Blei, sharud kata ka lynti. Bad ka ïathuh biang hangne, kumjuh de uwei u jait Lebi, haba u la poi sha kata ka jaka, bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Once away pat u Lebi, ba une ruh em, u ïohi ïa uta uba la thiah lyngktar hangta, uba donkam, lehse u la ud, u la nam hangta, u la khot, lehse ong ïarap, ïarap. Ym don nongïarap. Ïohsngew eh ïa kata ka jingud, ïohsngew eh ïa kata ka jingïam ka jong u, hynrei u ïaid la ka jong ka lynti. Lehse don ki briew kiba kum kita ha kane ka por kaba mynta. Bad ngi i ruh kine ki sngi kiba ngi im ki long ki sngi kaba ki briew ki ïeit tang ïa lade. Kiba pyrkhat tang ïa lade, tang ka bit ka biang ïa lade, tang ban shu ïoh ïa lade ka la biang. Kane pleng ka dei ka pop kaba shyrkhei tam. Ka pop jong ka jingpyrkhat lane ka jingkhwan tang ïa lade. Bad U Jisu u ai ïa kane ka nuksa hangne. Ka long ba ki don kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong phi. Kiba donkam shisha ïa ka jingïarap ka jong phi, ym dei ki briew kiba la kdang, hynrei ki briew ba thngan. Ngam ong eh tang kita kiba thngan ha kata kaba kynja doh, hynrei kiba thngan ha kaba kynja mynsiem. Kiba donkam ïa ka jingïasyllok ka jong phi, kiba donkam ïa ka ktien ka jong phi, kiba donkam ïa ka jingduwai ka jong phi, hynrei phi ong, duwai ïa kaba kum kita, duwai la ïa u se ïa kaba kum kito. Ki donkam ïa phi. Hynrei phi pat, phi ïaid noh la ka jong ka lynti da kaba ñiewbeiñ, da kaba kyntait noh ïa kata ka jingdonkam jong kita ki briew. U Jisu em, u sngewsih ïa kaba kum kita. Te dei hangta ha kane ka sngi ka Baibl ka hikai ïa ngi ba lada ki briew ki donkam, ngi donkam ruh ban ai ïa kata ka jingdonkam ka jong ki. Ka Baibl ka kren shai, ka ong beit, uta uba len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa. Lada uta u briew u phla ïa nga ha khmat ki briew, ngan phla ïa u ruh ha khmat U Kpa. Ba dei hangta U Jisu u kren ïa kata, u ong khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel, bad u Paul u kren ïa kane kawei, u ong kordit ïa nga lada nga ngam ïalap ïa ka gospel. U Jisu u phah, u ong khie leit ïalap ïa ka gospel. Ba lada ngi ngim leit ban ïalap ïa ka gospel, lada ngi shu shong sah ha ïing, ngi shu pynsyaid tang ïa lade, ngi shu pynbiang tang ïa lade, ngi shu kamai tang ïa lade, ngi shu trei beit tang ïa lade, tang ban pynhun ïa lade bad ïa ki khun ki kti, tang katta em, kaba mut uta u briew em u la buh ïa lade ha ka jingeh kaba khraw. Lada um pyrkhat ïa kita kiwei pat kiba donkam, lada um pyrkhat ïa kita kiwei pat shisha kiba ud kiba nam, kiba u Soitan shisha u la pynjot ïa ka jingim ka jong ki, ki la thiah lyngktar ha kata ka jingmynsaw jong ka pop, ha kata ka jingmynsaw jong kata keiñ ka jingshah lehbeiñ ha u bymman. Lada ngi shu ïeh la ka ïeh ïa ki, U Trai te u sngewsih ïa kata, un ym ïaroh ei ei ruh em ïa uta u briew uba kum uta. Ïa kata ka jinglong kaba kum kata em, U Blei un da isih eh. Namar U Blei jong ngi um dei U Blei uba pyrkhat tang ïa lade. Pyrkhat phi, U Jisu u dei U Blei, u dei U Khun jong U Blei, uba don ha ka burom, u shong ha ka khet. Hynrei na ka bynta jong ngi u khlem pyrkhat eh na ka bynta ïa lade, bad um shym la ñiew ruh ban long marryngkat bad U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5 ka kren bad ka ïathuh ïa ngi hangne ba u la long ha ka dur ka jong U Blei, hynrei um shym la ñiew ïa lade ban long marryngkat bad U Blei. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu, uba u la long ha ka dur U Blei, hynrei um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade, ba u la shim ïa ka dur mraw, ba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Ïa ba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade bad haba u la jia long uba kohnguh, wat haduh ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. Kane ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Te lada ngi ngim pat ïoh ïa kane ka jinglong ka jong U Blei, ka eh ïa u briew ban rung sha ka hima ka jong U Blei. U Blei u isih ïa ki briew kiba pyrkhat tang ïa lade, kiba khwan tang ïa lade, kiba pyrkhat ban ïoh nong tang ïa lade. Bad lada ka don kum kata ka jait jinglong, ngin duwai ba U Trai un pynduh ïa kaba kum kata. Lada phi i ki briew ruh ki long kum kita, ngi hap ban duwai na ka bynta jong ki. Ïoh ba ngi don ïa lade kum kata ka jinglong, ngi hap ban pynduh pyndam ïa kata ka jait jinglong. Namar u briew hi uba pyrkhat tang ïa lade, u briew uba ïeit tang ïa lade, u briew uba shu khwan lalot tang ïa lade, uta un ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Jisu u khlem ïaroh ïa kita ki arngut, u khlem ïaroh ïa uta u lyngdoh, u khlem ïaroh ïa uta u Lebi. Hynrei u ïaroh ïa uta keiñ u nong Samaria uba ïaid na kata ka lynti. Bad haba u ïohi ba une u briew uba donkam ïa ka jingïarap, shisha u la ïarap ïa u. Bad u da pynlut ïa ka por ka jong u hangta, ïa kaba un ai ha u ban kylla ïa kata ka umphniang, ban ai ha u ïa kata ka waiñ, ban pynkit ha uta u kada jong u, ban ïalam sha kata ka ïing basa, bad ban siew ruh ïa kata ka bai basa hangta, bad ïa kata ka bai sumar hangta. U da pynlut na lade. Bad U Jisu u da ïaroh eh ïa une. Ba ka Baibl ka ong hangne, u da kylli hangne, u ong, na kine laingut uno me mut ba u long u paramarjan jong uta ba hap hapdeng kita ki nongtuh? Te u la ong, uta uba la leh isynei keiñ. U Jisu namar kata u la ong ha u, to leit, to leh ma me ruh kumjuh. U ong, to leit, to leh ma me ruh kumjuh. Te nangta U Trai u kwah ïa ngi ban leh kumba uta u nong Samaria u leh. Ïa kaba ngim dei ban kheiñ ïa ka por ka jong ngi, ïa ka pisa ka jong ngi, ïa kata ka kyrdan ka jong ngi, ïa kata ka jinglong ka jong ngi, tang ba kiwei kin ïoh ïa ka jingpynim, tang ba kiwei kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, tang ba kiwei kin ïoh ïa kata ka jingsuk kaba shisha ha ka mynsiem ka jong ki. To ai ba ngin long kiba la kloi ban shah na ka bynta jong ki. Ngin sacrifice kumba une u nong Samaria uba bha u la sacrifice ïa ka por ka jong u. U la sacrifice ïa kata ka pisa ka jong u. U la aiti lut, u la leh lut ïa kaba bha tam bad u ïoh ïa ka jingïaroh na u Jisu Khrist. Te dei hangta kawei na ki pop kiba shyrkhei tam nga kwah ban ong ïa phi. Ka dei kata keiñ ka jingpyrkhat tang ïa lade, ka jingkhwan tang ïa lade. To ai ba ngin ym long kumta. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen sngewnguh bakhraw ïa me Trai, ba nga ïoh ban ïakren bad ki khun ki jong me ha kane ka por. Bad Trai, hooid ka ktien ka jong me ka pynpaw ba sa kawei pat ka pop kaba shyrkhei ka dei ka pop jong ka jingkhwan tang ïa lade, ka jingpyrkhat kaban biang tang ïa lade. Bad Trai, kane ka pop kan kynriah noh lada ka snoh hano hano, lada ka don hano hano, kan leit noh. Namar ba kum kata, A Trai, ka long ka jingijli ha khmat jong me. Mem ïaroh ïa kaba kum kata, mem sngewtynnat ruh ïa kaba kum kata. Hynrei me phah ruh ïa ngi ba ngin long thik kum uta u nong Samaria uba bha, uba la ai noh ïa la ka jong ka por, ka pisa, uba la ai noh ïa kata ka jingdon, ïa kata kaei kaei baroh ïa kaba bha tam. Trai, ai ba ma ngi ruh ngin long kita ki briew kiba sbun ban ai ka ktien ka jong me, ka gospel ka jong me, kiba sbun ban ai wat ka pisa, ka tyngka, ka jingduwai, ka por ka jong ngi baroh, khnang ba kiwei kin ïoh ïa ka jingpynim. Trai, bun ki briew ko Kynrad ha kane ka pyrthei kiba long thik kum une u briew ba la shah lute, ba la shah lute ha une u nonglute. Ka Baibl ka ong ba u nongtuh u dei u Soitan. Une u nongtuh u wan ym tang ba un tuh, hynrei ban pynïap, ban pynjot. Bad bun ki briew ko Trai ki shah tuh noh ïa kata kaba ki don. Ki shah tuh ko Kynrad ïa kata ka jingshisha, ki shah tuh wat ïa kata ka jingim ka jong ki, ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen na ka jingim ka jong ki. Bad Trai, mano ba lah ban ai pat ïa kata? Dei tang ma ngi ko Kynrad Trai kiba la ïoh ïa me u Jisu Khrist. Ai ba ngin khong ïa me ko Kynrad. Ai ba ngin long kumba me me long. Me la ïeh noh wat ïa ka bneng ko Trai, ïa kaba me mem shym la ñiew shuh ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei me la shim ïa ka dur ka jong u briew, me la pynsyriem lade kum ki briew, bad me la shim ruh ka dur ka jong u mraw. Ïa kaba me la long uba kloi, hooid ko Kynrad, ban ïap wat haduh ka jingïap ka diengphna keiñ. Trai, ai ïa ngi kata ka bor ko Kynrad ba ngin khong ïa me bad ba ngin long kumba me me long. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ngi lang iwei pa iwei baroh ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Amen. To ngin kiar noh na kane ka mynsiem khwan lalot ïa lade, ka jingpyrkhat tang ïa lade, ne kaba ïeit tang ïa lade. Ngin kiar ïa kaba kum kata. Namar lada ngim kiar, ka dei ka pop kaba shyrkhei kaba ngi leh ha khmat jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi, un kyrkhu ïa phi kane ka sngi bad ki kam ki jingtrei jong phi baroh. U Blei un kyrkhu, un nang leh ki kam ba. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.